Yaro yu try. Hallelujah. Para bangai be e. Ko ke men ke be e. Ko ke khon ke ba suspa ke jong try. Ke be e ke jong blai. Nadu ke long kpa ke long kami. Ke khon samla kan the bat chen rang. Ke hat ke baret. U try jongi. U blai jongi. U Jesus Christ u ong kumne. Ulapan krak kata ka hima ka jong o nakabanta ka jong pi. Ula ready kata ka hima ka jong o nakabanta ka jong pi. Ka hima ka jong utrai. Kala ap ya ngabat kala ap ya pi. Ban priang i ya pi. Ban priang borom ya pi. Ia kata ka jaka ka ba ujisu lapan krak nakabanta ka jong pi. Utrai jungi ong kumne. Ublay jungi ong kumne. Pi bade. Ni bade. Kaying kabakumno. Ni tay yu utrai. Kaying kabakumno. Ni shna yu blay. Kaying kabakumno. Ni penyeng. Nakabanta. Kajong utrai jungi. Baulong. U Jesus Christ. Hakan kapor ba mentanga ong ipi. Kanai ka khubor ba mensiung try ai ka banga wanra ban pensiau ban sam hapdeng jongpi pelai ka por ba koridor jongpi ban shashkor ban snap iki khubor ka jong try ba ble de yo ban kar khu yifi pin sham ke jingkar khu ke jong try leng ba ki khubor ke jong blai adon ka ktin jong blai hajan jongpi puli lang bat nga kanai ka por ba menta kabentane ka kikin ke jong try kabangadon ban puli kabangadon ban pensiau ban sam hapdeng jong pi nakikam ki apostol nyau kalanong kadakot ke basau peu kan dai kitin ke bang kum ne kabeneng kalong ka khet jonga bat ka khandeu ka jekayu ki kijat jonga kaying ka bakumno te pinte yanga ong utrai lane kabakumno kajaka syong thai kajonga snap une u Jesus Christ ulong utrai jeng kabeneng bat ulong utrai jeng kada khandau ulong utrai jeng ki met bat ki mensim jeng pi ulong utrai halor ki trai baro ulong belai halor ki belai baro ulong bakrau halor ki bakrau ulong bahakli tam ulong bahalor tam ulong udai uta u Jesus Christ uban nanasaret unong penim nong susba u blai jonga jong pi u Jesus Christ hallelujah u ong kum ne snap ki be it ki jong blai ko ki ba susba ki jong blai ko ki khon ki ba themen sim ki jong blai Ublay uwan jadi keslakan daw pertai. Uwan ban map iki pop ki jong ajong pi. Ban kit iki jing rengkang ki jongi. Ban kit iki pop jongi. Halor ka ding pena. Daga snam ke ba khuit ke jongo. Daga snam ke ba kentang ka jongo. Daga snam ke ba im ka jongo ka sai ka pen khuit ka pen le pare ngai pi. Iktin ba mi na ublay. Iktin ke bau Jesus say uang yo pa bahap ne ko pa map yaki kim tip ya ke ai ke baki lala utrai Jesus ang kum ne ublay jungi ang kum ne udon bor bat ula ban map yaki pop changa pop chopi ublay ula dep trai sistem ublay lep syak sitom nakabenta ka jonga nakabenta ka jong pi pat kene ka jing tray ka jong blay nakabenta ka jonga nakabenta ka jong pi kampat kot uang kum ne ngalek no shabeneng bat unwan to we pat hapi tau nong pentengan umun sim bekoi bat nganlek ban pen kra ye pi kata ka jaka ka ying syong ne haka buram jonga ka hima ka jonga
ban pen krek ne ka bantai jong pi u jisu u i yang ai pi u ba bha shisha u ba kho shisha a u blai u ba bha a u blai ba i yang ong alek she beneng ban pen krek i pi ka jaka ban pen krek ne ka bantai jong pi ka ta ka hima ka jonga ban pen krek i ka ta ka jaka shong ne ka bantai ka jong pi ban pen krek i ka ta ka jing suk ka jonga ne ka bantai ka jong pi ban pen krek i ka ta ka jing keman jonga ne ka bantai ka jong pi u blai wa na ka bantai ka jong pi ka beneng ka hima u trai ka hima u blai kala ap ye pi kibala pen krek la ka jonga jing im ban lek kibala ready ban lek ba ap i kata ka bawan shout try Jesus Christ ka beneng ka hima o blai kala ap i pi ban priang borom i pi ban priang i pi ban priang borom ban priang i pi ki ba suspa ke jong blai kita gi khun jong blai ki ba i ki ba shakri o try Jesus Christ kala ap i pi ban priang ban priang borom i pi shika borom ke jong try te mentangi ima kana ka slak kando pertai nginang ring men sim nginang tan men sim kana ka dok kumne ong ublai kumne ong try ni pe ka beneng de ka khat ka jango kana ka kando ka de ka jekai ka jap jango ngi de ka jing thau ka jing pelong ba bha ka jong blai to try ong kumne ka yin ka ba kumno phite yo blai ka yin kumno ka ba ngate yo try yit yelade bat pek yelade kali yelade bishar yelade shisha ublay dap sha shitom na manta jonga ublay la pen krek kata ke hima ga jingko de ke banta ga jonge ni menta bade kayin ka bakumno ni shna yo blay kayin ka bakumno ni penyeng na manta utrai kayin ka bakumno ni tay na ka banta utrai ublay wa kumno kata ka shong that ka jonga kumno kata ka shong thai ka jonga pek nga ong ni pi ublay uneu play bangi shekre uneu try bangi shekre omde ublay bayap ublay ba em bat sham shong haki ding haki mau ki se ki lum haki ying ki bala shna bala thau de ki tibriu ublay ong kumne kay ying ka jong u kay ying shong ublay ka jaka shong ublay ka bible ka quran ngi ka tin jong blay ka quran ngi kumne kay hilak ban pulih ka ni ka por korin ka baning kong lai ka lanong ka record ka ba khat reu phi phim tiếp ba philong ka ying shong ublay bat ka ying shong umen sim ba khoi ka jaka shong ublay ka jaka shong umen sim ba khoi ka ying ka jong ublay ka jaka shong ublay ong ka ktien jong try dai ma phi kai dai ma nga kai dai ma ngi kai ublay ong ka ying ka ba kumno phite yana lane kumno kata ka jaka shong that ka jonga hallelujah yaroi try ublay pitip na ukli phi ukli na upan na nga upan na phi bangin ai jaka bangin taino e kata ka ying ka jongo bangin penyeng no e kata ka ying ka jongo bangin snano kata ka ying ka jongo bangin pen itnat no kata ka jaka shong ka jong belai bangin sandur bah ngin penwan dur bah ada PE yo belai shisha ada PE yo belai jangan pila tray sitom kada sha sitom kada le sitom ban penwan dur ban sandur ban khau dur ban penyeng ye ka ying ka jong trai ban penyeng ye ka ying ka jong trai ban snai ka ying ka jong trai pitip na ka ying ka jong belai dai ma phi kai kumno pin snai ka ying ka jong trai kumno pin penyeng ye ka ying ka jong trai kumno pin sandur kumno pin penwan dur
ika yin ka jong try pio sngao ika ktien jong blai pi sha skor ika ktien jong blai ong utrai Jesus Christ la de pi kongo bat pi let pi te ika yin ka jong blai halor mo siang na ka gospel jong Matius nyau kalau nong kada khot ka ba ar pho sa ong utrai ong blai unu ba yo sngao bat ba sha skor ika ktien jong ha bat uba le iki ngan tharai udai ubriu bestat uba tei kata ka ying halor mau siang ubas kam ka ying ba pin te yo blai ka ying ba pin shna ne ka bantau blai ka ying ba pin pen yeng ne ka bantau blai de ka jing em ka jompi de ka jing em ka jonga de ka jing em ka jom ka ying ka jong try utrai udon ka donut jompi ublai udon ka donut jompi ka donut jompi ka temple jomplai ka jaka shong ublai ka jaka shong umen sim khoi ublai ong kumno pin ai jaka yanga kumno pin pen shong nga ka donut jompi kumno pin ai jaka nga ka donut jompi kumno pin pen shong nga ka donut jompi kumno pin ai jaka nga ka donut jompi kumno kata ka ying ka jonga pi pin pe kumno ba kata ka ying jonga ba pi pen long ka donut ka jompi kata ka jing em ka jompi pi sngaw ka ktien jong prai pi sha skor ka ktien jong blai pi snap ni ka ktien jong blai kan ka ktien jong blai kan pen itnat ka donut jompi ha pi ko ngo ka ktien jong blai na do ka donut baro nadu ka men sim baro pi ko ngo ktien jong blai da ka ba ai tilot pi ko ngo ka ktien ka jong try da ka pi sngo I ka ktien jong blai pi ko ngo ka ktien jong blai pi im ka ma ktien jong blai pi ya ka ma ktien jong try pi le ka ka ktien ka jong blai kan ka ktien jong blai ka sandur bat ka thaudur ka penwan dur ya ka jing em bat ka jing long ka jong pi ya ka jing mut jong pi ka men sim jong pi ka donut ka jong pi kan long ka ba itna da kama jong try ublair un yai sngo ba pedeng jong pi ublair un chong sngo ba pedeng jong pi ha kata ka buram ka jong un chong sngo ba happy hallelujah ya ro itrai na ong pi ni hap trai shitop ban puli ka ktien jong lai ban snap ka jing kran ka ktien jong trai ban ko ngo ka jing ong ka ktien jong trai ni te ka ying ka jong utrai bat ni penyeng kata ka ying ka jong try lada pi menta pi sngiao pi snap pim ko ngo pim le long kumba pi chnai kata ka ying ka jong try bat pi bu ika kalong kata ka jing sting ka jing let sting ka jing let bam sut nyao halorusia pada bam dan nongrim kanom scam pi kendu jing pi mat jing pi sham jing pi pai din no try pi no you try kata ka ying ka jong try bade ka sujud syupra haleluya hawa pi tai ka ying ka jong try hawa pila penyeng ka ying ka jong try hawa pila snai kata ka ying ka jong try pila sandur bahai kata ka ying ka jong try kadon kami pi ban sumar ngedon kam ka jing ri kendong dan kaman sumari ladi ban ri kendong ya ladi ya roi try na marchi sin pila penyeng pila shna pila sandu la itnat unong shun udon unong penjot undon hanrai ngedon kam ka jing sumar ong me ka tes lu ni ka beningkong sau kalanong kada khot ka basau ba wei po wei baro ba udai ban tip ban ri kumno yala jong ukhiu haka jing khoi bat haka buram de pide ban tip ngade ban tip ngide ban tip ban ri yala ka jong ka jing em namar ka jing em jungi ngila tai lang ba ka ktien jong blai how Jesus Christ ngila pen syong nong rim ni kena ka jing em jungi ba kalong ka ying ka jong try penyong pi pila pen syong nong rim ni kena ka jing em ka jong pi ba kalong ka ying ka jong try pila te nong rim ni ka how Jesus Christ lang ba ka ktien jong o pi nyet pi kongo pi le ka skam ka jing em jong pi how try Jesus Christ how pila te
dan kaman sumar. Ngidan kaman syarai. Ngidan kaman sumar ban syarai. Sumar ka jingkoi. Bat ka buram ka jong trai. Ublay ang kumne. Kaying ba pintayo. Kaying ka bangin tayo. Kitip na am. Kadok not jangi. Kaman sim jangi. Utrai sngaw ba. Ublay cham sngaw ba. Uang. Uwat ye kita. Kinong mane. Ban mane yo. Haka man sim ka ba shisha. Haka donut ka ba shisha. Haka jingmat ka ba shisha. Haka jingem ka ba shisha. Ukupao ba bening. Uwat kom kita. Ban mane yo. Haka man sim ka ba shisha. Yaro itrai. Hallelujah. Kena ke kubor ngawan roh. Ban pensiau. Ban sam. Hapadeng jong pi. Ko ki be eat ki jong belai. Ko ki be suspa ki jong try. Ka beneng kala ap ye fi. Ka himau try kala ready na menta jong pi. Ban pediang eat ye pi. Ban pediang borom ye pi. Sya kata ka jaka. Ka bau jisu. Ula pen kre aka borom jeng o. Na menta jong pi. Pi la ready ni am ban lek. Kalau Jisu wan hakano no kopo. Kila kaloi ni emban lek. Kalau Jisu rong no epia kano no kopo. Kila pen krek ni em. Kalau Jisu wan ban shau no efi. Ada jia ka jingrong no. Ka jingwan ba arsin jong trai. Riu ka turoi. Kila ready ni em. Jisu ang. Ngalek sebeneng. Na pen krek ka jaka. Na ready ka jaka. Na ka bentar ka jong pi. Ya roi try. Ni sngau kemen. Na sngau kemen. Na syam yo Jisu. Na syam yo blai ba it jonga. Na syam yo konrat jonga. Na kemen hadu kata-kata. Habang syam yo blai jonga. Habang syam yo konrat jonga. Na yo ibau it jonga. Uit ya baro ublay. Ublay ang uit ya baro utry din. Ublay it ya nga, ublay it ya fi. Nilong kumne, pilong kumne. Ega jing it ka siyang try. Hallelujah. Na ay sublay ka buro. Siwa bangan siyang. Aku aban duway menta jing pi. Hagan ka por ba menta. Dong ini duway. Try Jisu. Kerkhui ke long kepang, ke long kemi, ke khon samla, ke hap, ke baret, ke basngap, ke basyak skor, ke ke khubor ke jong meh. Yarap iki ko try. Blay jonga. Kinang bantay, kinang ban shna, kinang ban penyeng no. Ika taka ying ke jong meh. Bakalong ke jing em ke jong ki. Bakan yede baka gospel. Kin yat ke ko maktien jong meh. Kin ko ngo ika ktien jong meh. Kin le ika ktien ke jong meh. Try yarap iki, try isnay iki. Try sngau snay iki, le isnay iki ablay jonga. Yarap ikin long kita ki breu belapan krek. Kula ready la ka jong ka jing. Ban apan kni lenti ka jingwan ba arsin jong meh. Bat ka jingrong no jong meh. Bat kata ka turoi ka ban sariu no kom jo try. Ablay kan rat Jisu be it jonga. Yarap ingin long belapan krek, long bela ready ngilong bela kaloi. Ha kata ka jingrong no jong meh try. Dia kena kejing duai. Nama yang ada pan kena kerteng Jisu. Amen. Ya roh itrai. Ublain kerkoi fi. Ublain kerkoi ni. Yang saya kendu away pat kapor. Nama tak keberam jong trai. Amen.